Kalong kanuksa ya ki wei ki balang hapok ka rilum kasi namar baka balang Presbyterian Lawmei KJP Sinat Mingi kabahap haka soyong constituency is kasi hills kala no Synniang hadu san pewajar Tyngka syaka chief minister relief fund nakabenta ban yarap yaka sorkar ban Iakhun yaka ni kaklam coronavirus kabala 1 hasilong nadu ka khatlai tarik menta ubnai yakani ka pisa ka Balang Presbyterian Lawmei hapo ka jingelam u pastor HK nang besap ha ka jinga donlang ki rangba Balang kila IT ha uba samlin marngiang MLA ka than uba dei ru u minister ka tenat PHE ba LHEC ka tenat ka koj ka khia bakin penpoy yakani ka pisa sya u CM ka jella u Konrad sangma ya kani kapisa kila IT hakapor bagi ni armut ki minister kila 1 Lawmei haka arpu artarik menta ubnai hakapor bagi wan jurip ya kading ye PHC. Kawadon hapo jong kene kejaka te ngadon hangni rengkat berkini ki nong syarai haga Balang berkini ki diurang ba ya kaba nakaliang jong ka Balang kani ka Balang jongi kade ka Balang ka bala kampemen kade ka Balang ka ba hadu menta nadu ki temen basan hadu ki khun ki baril ni don kumba ar hajatam iha tingi sengo kumen sibun ha kani ka por bani syam bat kini ki minister ki jongi kini ki nong sensyar ki jongi ya ka bangi kum ka Balang nilai yakut da ka we ke jingmot ya ka bangin ya no ada ka jing ai ka bakarpa sya ka jing pun kre ka jing pun krum jong ka sarkar jela ha ka bayadai bat kene ka jinga da persya ban pendu yang nang jimpang COVID-19 te kumta ha kane ka por te naga benta ka burom hi jong ka Balang boro ka we nga ai ya kane ka jing ai ka bakarpa sya ka pelatingka ka bakarpa jong menteri rangba jong kecila ka jongi bat kermen skam wat laga long tang ka jing ai ka bare ka dei ka jing snok ti bau blei un yalam ya ka sorkar un yalam ru ya pinok sinchar baro na ka benta ka jing bet ka jing biang jongi ku bu pai ba ha ka jela te menta ngasngu bhawan ong wei na pedeng ki minister jongi in pediang ya kane ka chek ya ka ba nakaliang jo ka Balang ngin ya snok tirang ka lem berki blame kurku ya ka jilla ka jongi bat ye kinong song sinong baro ki badon hapo jongka hapedeng kamet ka basyak ke baklai bat ka balai ru nakane ka jingpang blame kurku lang pastor HK no sam dari pastor ba atau ka sinot ni berkawai balik ki nang syara jong ka Balang bagi ai ni ka Synniang ring ba ka donation iwei kot jong ka Balang te ka lo ma sam pau ajar ni te ge kani ga banta ni pediang ha ka kapten jong chief minister jong ni kon dan ke sama tam ta ni ka fon ngai ku blei pi ro ka Balang to ka nai bet ke biang nang ta hikam do ba ba to bo ro ye ni ha jing tuai kam ta mi no sen cha jong ni kam ta mi hermin sa jong ni besim mukhia ma ta sni lawan sini dal de hi bolon pet kam ta ke jimbet ke jing biang jong ni paro te tang ni kan te ni ba lihat so ban ai ku blei ke do ke to blei do